Ni ko por kumu local amali jongka 17 North Long constituency. Habari barki issue jong inong song sinong. Hang te po tham yo molong. Ngakwa ban penpa wa ban kren i. Namar I have every right kum local amali. Banganya budin klem song thai. Kumba shua election jong ni arjar pulai. Ngarang da banong ba ka constituency lani ka judge benriu hi borokoi kanung khimilanti ba yang aku mu kertong atau kepor bangni ban yuk kejap komut kanung compromise just for the sake of election. I'm been elected to fight for the survival for the future generation. Dengan ku aban keren kentok ni kepor khamtam me government kadon hok ayu kabasisir kasi ngitip ba all land belong to the people. Bila ai pat nakata kajaka sa government ban pendongkam nam taban serve yang ipai ba reho bang ipai pat habade bar kani kajingja po thami mulong kabang inang khimilanti ba kan poino sa kata ka solution rego ba sumsi kalong ba ngan pen kan mau ba ki por bar ki sistem balit no lami kajing khain ba sispa phrapo saw ki longyen ken pen kerja nang tu na po thami mulong sa po municipal quarter kamamut sispa arpo phra ki dei na po municipal but san pun rio ki dei na ki way pat ki other department nrei ka basulingo pat manta kalami kaneka lai saupuar families nrei larang ya khen nya taka baki ai kijing khen go maki pau lai spa saupuar families kabamut basa shispa phrapusa basa shispa sanpu phra ki families etc kintrang ai ka sarkar ka jaka nam ta jongki kidei ki ei ngasosi ngasuk thang gaman sem kalong ba balei ki breu ki jongi ki pelong ko minong songwai halaka jongkari belengim pendong kam ya ka bor ya ke ikhtiar kum kita ki try jala kum nungi dei banang ban deal bar kita ki nong songwai ka bang ko apan pau ni kalong ki jingdo nong ka bakrau larangi phai ha po sor langi phai sa po ki border dang kindat por ha kani ka 6 differences ha ka jipen bet ya ka first phase ha ka bari ka border jong Assam an Meghalaya kumba r phokhandai square kilometer kata kadai ka jaka ka bahab apo khana para pilang kata kalalik ei sapo Assam bat menta pat ngai iba sarkar ngamong tangi ba prestun marwei I honorable deputy chief minister ring hapan keno ya sarkari brokoi ke MDA 1 mensua pa ka MDA 2 kadai ka ju bat hangni ngi bala kular pa ban ai sa 1.4 acre balai kay hadukat no ko ba mangi indon na takajing susung nam takiway pat kini gidi tang kinong tray jong sarkar ka bangakuan ban pen mau kum lokal mali nangi sakmat imden penong kamsyu Harijan colony ngimdei ban penong kamsyu Punjabi colony ngimdei ban penong kamsyu Swipaling ngimdei ban penong kambe ba kum kinong songsnong hapo them yo mulong teka banga bu ya takajing kali sakipat ba ya kita ki baju perta persya boros kata namar ngong tang ni kuwi laraga sarkar kadang hapan compromise ban pendem kum kitrai yang khamat kinong songwai live as it is no kam ban kata ye ap baka VPP kan war kabor ban ngin le la ka jong kamram namar ngila pengit but we should do not only good thing but we should do the right thing. We should take a decision not only good thing but we should take a decision for a right thing. Kaya mga kuha ang panpaw, hangi, how uniw, amantaw sinam hi, habri ni kaju ke issue, nilayo ka jingkular ha bang iba, hadian baka high court ada ay order repo ka government, lembaga HLC bade ban remove no relocate no iki hendai ki persya, mantaw sinam. Today halo tanong rim how panay arpo how panay me, kan artrik, arja arpulay mantaw sinam ngabu ka deadline ya ga government. Bangamot ban leye ngamdei takaktian doi takakam henry ka sulong no bakami no ki issue jong reservation policy kabla yalam de ba arden kum nongelam jong ka VPP ngahaban refrain no ila dia namar bangi i bakani kalong ka bakam dong kampat nagabenta kisamla tenmar kadaw ngan perken mau beng pai ba nakaway election du election MDC ka bari ka dual post arjar khanrio hadu bari ka by election jong ka arjar arpuway hadu badai ni election arjar pulai kani ka ju ka government kalong bakin penkriya no ya kini gi nong song snong po thami mulong ka basusi kalong ba hadu menta kem semala lesi kani ka jing ya kendo ani khandet singi kalong ba kiong ba
kin sa penkerya no daga baay biang taka 1.4 acre ya kini kinong song maybe kani kala bandai skoi par kajing penbit bakal election MDC bat MP do hajan kani ngaku aban keren daga jing sokya bagi pai ba kini bansutu bagi kita baro ki baperta nakapor skapor bagi persya ni ki issue kin suba ban comments ban react manginom la ban long ngidei ki try snong ngidei ki trying ban ngihap long rukum ki trying habangi de ban sutu rukum no ban ya deal ban kita kinong songwai titani ikin tina kalyang jonga nginang yepet bagi nang budin yani ki issue kulay sibon